Kanigri ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulie phi de meri nongti walang. Kini gilong kimat ki bakong san jang ka khubor mata ka stem. Penbenau Menteri Rang Ba ka Meghalaya konat ki sangma ba ansa aisan klur tingka sha khan rutligi Collective Marketing Center CMC bar ki jaka tliat eu shinrai lakadong ubala pawnam ha ka parthei. Menteri Ketenat Social Welfare Bakerman Shilau la play ke elder line kaban ai jingker shani ki brio ki bala khamno kerta. La play ke jaka penni sebok khandau menhin ke singa per Shillong da menteri bapet ya ka rep karyang Meghalaya uba bante dor lingdo. Hashwal punya sngau ya ka khubor ke babnya sngau haban shashkor shwa ya ka ni ke jingpen bena. Kat bakari India kala thau history da ka bapendep ya ka jing IT ka hadu palat hispak klur tuli bane dai ki nong song snong na ka COVID-19 ka All India Radio ka ai buram jingero ya baro ki doktor ki nurse ki shakri ki ba khamat ki be khoni ka thma COVID ba kumjuru ya baro ki brio ki bala IT ka ba penong ya ka te ka jing thumu ko basai so wala kari ka kan jo sha ka te ka thong ni ko am pen kan mau ye ki nong snga baro ba ka jing khun thama COVID kampat kut satya ni kintu ya baro ki perlok nong sngap ban pendep ya kijing IT ka ha baro arwat bat banyarap lem ya ki we bakin yo ya ketika ha kita masala kemen baro wat klet ban buat ikini ki lightly kijing penlin ki basuk ban buat dengi ki mask ya praji para briu sat bhai la ki kiti bar kedur khmat man la kapor naga bentai kijing tip ki bakham banya ki we dei ba COVID-19 pilawan phone ikini ki national helpline number not iwe ar like handai hinyo pranot sau henriu lani iwe not newsan ki nombor ai jingrap ki belum kerpang na kamenta ke jela Meghalaya ki dei kini iwe not pra but iwe not new not mentapar punya snoi ke khubor ke babnya Menteri Rang Ba ka Meghalaya konat ki sangma mentning gesni la sami ki check sheki nong reption rai lakadong ha ka program ra pelong kerpang ban kersan jingra pisa ya ki Collective Marketing Center CMC badi ki processing unit lani ki jaka penni terlihat usun rai hapo jong commission lakadong ya ketika program la pelong ha Meghalaya Agriculture and Management Extension Training Institute Mameti apar Shillong hakaba ladan lang menteri sarkar na katana juga rep karyang ba bante dor lingdo ha bakran cha kakan hon kinong rep sindai la kadong na rilun jentia menteri rang ba ulo ong ba ka long ka beran kam man please issue ikilat ka mailing ba ki karkhana rin da ka ba pendan kam ye ki jingker khu jong kamariang menteri rang ba ulo pen benab an sasam sanpur tingka sheki khandu tli ki CMC ba phera pher ba cha artli ki processing unit ar pholak an ai ka kum ka grant bat shi pholak na ka benta ka bai singkam menteri rang ba ulai thuru ba shen an sapliru ye ki jaka test ki babiang ban pis kem shu ya ka jing bha jo shin rai la ka dong khnang ba ka jing shalan shegi benta ba pher jong ka prathai kan long ka ba kham khlan Menteri Ketenat Social Welfare jong sarkar Meghalaya Wakerman Shilla min ka siu la plie ke elder line ka badai ke national helpline ni ka lat ai jing kershani ki brio ki bala kham no kerta la plie ka ha ka kamra jing lang jong ka directorate jong social welfare Shillong haba ai jing kiran Wakerman Shilla la pentit ba la persang ya ka helpline da ka sarkar ban ai jing kershani ki brio ki bala temen ba kin yo jing tip shap hangi scheme ai jing rap jong ka sarkar na ka benta jong ki ya ka bala pentri kam ding ba ka tanat social welfare katanat jong ka koi ke khia katanat ki kampen roi ha ki than nong kandong katanat sam mar bam bar ki we Wakerman Shilla ulai thuru ba ka sarkar ka ranjing thumu ban bo ye ki jaka sa na ka beta ki temen haman na ka district hapo kini ki sansnem gi banwan Haus nem mang tingka banwan ka sarkar kan samang pisa bante ya ka jaka sa ki temen hamau ka siang khanang manyo penbiang ya kita ki brio ki ba am yo jingker shan shu na la yeng sen da ka ban nyon hau number iwe sao san nrio nyo ki nong song snong ki bla no kerta ki la ban yo ya baro ki jing tip ki babnya habun ki liang kum ha ka liang ka ko ki khia ki tiap jing dan kam ba pher bat ki jakari temen Menteri Rang Ba ka Meghalaya konat ki sangma min ka singa buo ma nongrim mantay ka Inspection and Certification Center ha saulat Shillong ha kamar ka jing sakhilang jo menteri Ketenat Transport ba
Dasakiat Lamari ke Chief Secretary Kong Rebecca Suchiang baru Commissioner ba Secretary katna Transport uba MR Sindram. Haga jingkran jong menteri orang bau ong ba kajala Meghalaya kan sa sakhi ka jingnang bon shushu jong ki kali ha kisnem gi banwan namar kata kalong ga badan kam hadu kata-kata ban bo ya ke inspection but certification center Hashilong. Kajingdan jong ketika senda kan pendunai ke portes fitness jong ki kali. Ula bendop susu da ka baong maka sarkar kan nyelek kat bala ban yo apli kambun ki testing center hakal leng ke jela. Ula kenturu ya katna transport bahkan pendep ya ketika projek kam keluar kat bala. Nagaliang jong commissioner ba secretary katna transport uba MR Sindram ula ong ba ansala ban pendep ya ka kam hapo ka shipo benai. Kani ko kubuar ka wan sapi na ko All India Radio Shillong. Menteri jong katanat ki kamrep kamreng ka sarkar Meghalaya uba bantay dor lingdo mentnin ka si ulah play ka bio fertilizer production unit ha state biological control laboratory ka badun ha Shillong haba keren ka jinilang uba bantay dor lingdo uloong baga jing play ka tay ka jaka pan mis bo khandau ka long mau jam uba thangmai na ka banta ka jila Meghalaya katanat sarkar ka bakhmi ya ka rep karyang bak ka baha ka miat jong kinong rem kadiru ka lat ka ba play ban yo jam shakhamat ban penlong ka Meghalaya ka jila ka barep tam da ka sebo khandau uba banti doru ong ba ka bio fertilizer production unit kadiru ka jing sedang hygiene persangi berit ban penyabiang lang ya ka jing dawa sebo ba ka jing peni sebo na ka benta ka rep karyang ula pensluru iksamla ba kiwe nong sengkam ban shimi kini ka lat da ka bai tre ringkat ba ka sarkar ban yo peni susu ki bakum kita ki jet kam hakaleng ke jila. Usong kono jong Meghalaya Farmers Empowerment Commission UKN Kumar upentip ba ka te ka jaka pen misbo khandau da ka public sector ka de ga beningkong ha ka than chate lam ni baro ka wei ka India ka ladap ai shi spotlight fulai point arsa kulur tali gi dawai tika banyadana ka COVID-19 na kalengari tar hadu menta ki active cases ha India menta ki dan kandai puwe hajar south pa san phun rihun kajinya jingkot habarok ko kari haba khengkilum lang kalong khandai phra point lai nyu na ka shispa ha Meghalaya la yo khobor ba idan tang ibe ibri la yo thamai yo khnyang jingpang corona min ngasni but ki active cases ha kani ka jilla ki dan arspa lai ngun shamiran mayap na ka khlam min ngasni ki dan du arfoi ngut ki bri ki bla lat no khnyang jingpang min ngasni kajinya bri no ma jong ka COVID-19 ha Meghalaya kala paisa ka 6000 sauspa nyu phun ringun Menteri Katanat ki kam khlau ka sarkar Meghalaya James Piki sangmau ong ba ka sarkar Meghalaya kala khangno ya barok ki karkhana thang do yong bi an hakaleng ka jila ki bakhambo ni kini ki karkhana ki don East J&T Hills District ong bala ralap ikini kinu ki bapanan kam bi an khang khandap no shi sindan ya ka kam la IT hagi deputy commissioner bakin khmi baki karkhana thang do yong ki dei menteri kam kat ku pot bala bo da ka an ka jing thang do yong ga mapalat pot hagi karkhana ki babon kala penong gi nong song snong bani hagi surok ben pempaw ka jing persha ka bajur namar ka bo ya ka jing ko jing khia ka jing ma ka bakrao ka jing persha ka khamjur bha ha West Khasi Hills but ha East J&T Hills District Meghalaya Upper Primary School Teachers Association MUPSTA kan penlong ya ka jingki da ka basyong ka lang mangor ha ka khanyo tarik ng taubanay katika kan huon kinang kay school upper primary ha ka kruwa khubor jung ka ong ba ka jingki ka long man paw ya ka jing sundu khaman sim ba amshim la patiaw ya ka jing dawa jung ki ban kan thop ya ki praspa south li ki school ki badan ha ka leng jila hapo ka deficit system kama shaw menteri orang ba kami Meghalaya ko na ki samau la dep minjur ban kenting ya baro ki school ad hoc upper primary sha ka kedan deficit ya ka ba ulakular hatura hausnim 6000 khatpra katugani ka khubor kala kut bakalawan shpi na ka All India Radio Shillong smab haban apan mata se ka program ka banbon